Lấy nạ bị ý, sa shi xin, nghĩa đòn hàng ní, bạn nhà discuss, bạn nhà sung thu lắng, sa phang ka ni ka, family, bạn mga, family ka một cái ying ka sem jong á, bạn mga hi, thế ka ni ka chapter ka kren sa phang ka family, bạn ka ying ka sem jong á, bạn ka jing im jong á, ha ka ying ka sem. Thế ka di ka chapter 19 kuma pila yu ihne po screen, nang ta, kung ba siya long man nakasngi man nakapor nga kwa epi bapinwan hang ni bapin siya skor bat bapin ra ru ya ulat ukulom ka kot kum ta terter bat bapin le ya ka kamram jong pi te menta kum ni hi ngobha ban bu jingmut ban set aside lut bu no shwa ki e ba ro khot sharut bat bele jingmut tang ha kan ni ka class ka balang kot bha kan ya tang kumba ar phol la ni lai phol minute e tinga kwa epi ba pin pen le jingmut om man shu pet kai henry ban da pet chi sha na du ka man sim khnang ba pin yo ya ka jing hi kai ka ba biang ka ma pi pi don kam te kum ni hi ngin ya pet halor jong ka ni ka chapter te ki video ki bala ya chakmat ngal kala don hapo ka YouTube channel ka public domain ha ka bang ma phi phi la ban pet ya ka ha ka no no ko por te ba phin yo lut iki la da phin pat subscribe sung ba ban le ya ka ta bat kum juru ban share lang ya ka ni ka link ha ki para lok jong phin te benta kum ni to ngin ya pet ken ka ni ka chapter ka kren ayu yang ni importance of family mentanin kong e ngin pet ka jing ka jingdon kam jong ka jingdon ya ki bahayin na sem komod ya ki family members jongi tin kong ay ngin sung thu ken mo kata ka family te ngin pe ya ka definition a group connected by blood marriage or adoption kata ka family mod ayu ta ka family kata ka group kata ka ka kibahayeng hasem jungi hakabang mangi ngila ya day unday bangi jet ya ki kum ki parlok posi ki day kita kibahayeng kiba mangi ngi wan ngi he ngi san bat ki ngi wan leng ba jong ga da ka jing ya day naka snap day kum ba shubo menta bahayeng sem kum ime ipa ki himan ki para jong ga unday banga jet ya ki henre ngahi lani maki ki kha lani ngi he ngi san lang naka ju ka yeng ka sem hakaway pat kaliang pat kata ka yeng kasem hak ba mangingi jir kade lan baka marriage lani adoption te kumno ka function ba de kani ga yeng kasem kumno ka functions tingin pet nang kong ka functions kumno ka function biological procreation and nurturing biological kamot hakabaya day bat ka met ka phar ha ka jingya day jongi physical nei te ngi day kumno ngi wan hang ne takaba kini armut imei ka ipa jongi lane kabriu bat ubriu kia wan lang da ka jingi ye nam tapat ki procreate kamut ki yo kun yok ti nda ki yo kun yok ti ki pen het pen san ye ki nurture ye ki kata kate kau it ki form ya ka family kam pat biang tang kata sa ka ede economics ka de ka financial support and meeting needs ka economics ka jing don ka jing em ka pisa ka pilan kum tat ka kamai ka ji ka de kata ka support la ne ka de ka way na ka benta kadai ka wei ka benta ka banam kam ha ka family la ne ha ka yin ka sem ha ka ba mangingin yo e ka jingdon kam jungi bat kum no ban wan ra e ka development bat ya ka jingdon kam ba ro khan te sa ka wei pat dep ka economics ka e de ka badon kam ha yin sem educational le educational instilling values and skills ha bo ong educational ho ot ka wei ka ba don kam ka dai ba ngin hap le school ban yo e ka jingdang jing start ka jing batai ka ba pura tang ba kam dai tang ta Henrena do na yin ka education ka sedang na do na yin sem hakaba ime ipa jungi ki hikaya ngi la ni ki bara he la san ki hikaya ngi ya kita ki values ki skills nang ta kum no ban burom ya ki way kum no ban imba kum no ban tip im tip bring tip blay te kawan saka kawan saka social relationship na maintaining relationships te na yin na sem hi ki hikaya ngi kum no bangin ya ye
kumno bangin burom, kumno bangin ya sam, kumno bangin ya im ya salang, bat ki weipat, ki brio, ki paramarjan, ki kur, ki ka, bat ki parashnong rathau, parashnong parathau. Deh ki hikairu yang iya ke emotional, providing love and security. Kita ki bahaya ngasam jungi wala dalong kumno kita ki bahaya ngasam jungi ki kimi ki pa ki men para jungi ki bakershan lut yangi haba ngidon hakano kono ka jing e. Types of family. Mentang aku akan ni bakal nyai sejerong. Okay. Types of family. Te kedon bun jat kita ki rukom long yang ki ying kisam. Te mentang impek ke kita ki jat ying jat sam ki ba long common ba hagan ya ka porjongi. Kabalong common ba kam tam yang ki kasi kedeka nuclear family. Nuclear family kabamut ki consist la ne ki kentup ya kmi pa ba ya ki kun ki ti om kim kentup itu ki joint families kun la me eight pa eight ki me san ki kun ta termo. Daripada ke nuclear family kadai ka kantubek benta shubo benta ko mga ngalayo brio nangalayo brio mga bat ilok jonga ngimi iyeng no banang tapat ngapan he pensan ye kikun gikti jonga te kata kadai ka nuclear family bentang impact pat sakawai pat ka yem kadai joint family pat the multiple generations living together multiple generations kabut adu mi eight pa eight nang tapat de ki men ki para jonga ro ndakile yo lok yo kun turu mi sa lang haga ju ke yin kata kadega joint families extend de ka sakawai pat kade extended family relatives beyond the nuclear family extended family pat kandai na ka nuclear family ngi extend kin chubu mata mga ilok jonga ba kun jonga ngi sa lang ni te ban extend ni kadi ngawan ya lam sa ki ngawan ya lam le si iwe na ki para jonga te ipara jonga ri don lo lo bat kum joru don lagi kun kata kan la ban longga kan nuksa jonga nuclear family. Dia nepat changing family structures. Tengin pek pat ya ka jingkala haka takar komlong jongka yin kasem. Influenced by migration, urbanization, and modernization. Kumbang iyo ihi ka jingkala ka long ka ba step ha. Wat mangingi im siya nung kondong ru. Ka jingkala ka long ka ba step ha. Karukom im, karukom man, karukom long ha yin kasem. Te ka ay ka ba penlong yang ikumta. Ka ay ka ba wanra kata ka jingkala ka ba step hangi. Mereka migration kamut pi change ka jaka ke na kawai ka jaka subo menta kumangi dei kasinong try jongi ka dei sha thi shawar ko sepat nandu imi it lawan sani sha boy te kar kom im jongi ka long dong boy kam long su ki nong war te kata ka dei ka way migration don ru migration kamut menta nga shong sa hame khalaya le sedang migrate no shampo Amerika karo kom im ro kom man jonga karo kom long karo kom penhe pensan jonga ki kun ki jonga ro kan long kum ko tu ka jaka te ka taru ka deka migration influence jonga jonga migration te mentang impact pat urbanization kan ni ka jing long na ka jing long nong kondong ngi long nong sor na ne ngi kam long ngi ka shnong ka thau jongi ka kam long khap sor la ne bun sien mangi ni wanra kumno ka ni ka urbanization ka long kumne shubu menta kumanga ngahe ngasan hasnong ngahe ngasan hasnong tangba ngapuli ngahaplit puli puthi shabar jong hasnong na marbale dan education kabakam kabala he hasnong tengah don ngi hasnong jongi dan tangka primary tenadu na apa primary secondary kumtu ngala haplit ban let puli shasor ten ndang ngala im shasor ndala wan pai mentang ngala wan pai biang saniru kajing im jonga kala kham shai ngala wan ra kata ka kajing long sor kendiat te kataru ke influence ya ka family jongi te kani ka modernization menta kani ka urbanization and modernization kalau long worldwide namar bele meneng ainuk sai ping ong bada ka jinglet puli jongi len da ka jinglet tray jongi shabar len da ka jing bujili jaka jongi jaka shong jaka sa ne kani modernization menta pat daron kamman dalet kawan hi apo hak ti jongi leng baki internet leng baki social media te berok mentak la i kerkom im rokom riam rokom betnya lu rokom bam rokom diru kelal influence ba yang nasem jongi leng bakan nika urbanization modernization and also migration growing trend of nuclear families due to economic changes tingi la yo iru menta wala hapo India generally
Jing hisha ki priu ki im ha ka e ki im ha ka nika joint families tangba mentak ngelai iba bon bon bakambon hi ki ba ya shim benta la ne ki ba im da ka nika nuclear form ya ka nuclear families na marbale ka economic kede kadon ha ka economic changes ha ka ba barok barok menta bon sien kilaya kamai ti hamda kilaya kamai hi ki kwa ban penan kam la ka jong ka kamai ban nom nya ya Shri ya ang hang tu mo po family la ni man show up na op pa i te karai na na ka kini i kum ta bakin long kraw long he te kan ni kala pen hiar kan ni ka joint family kala nang hiar bat kan ni ka nuclear family pat kala nang kiu haka society jangi the roles and responsibilities in the family roles and responsibilities kita ki kam ki jam ki kendon ani ka jing ki kli jangi haka yin ka sem parents guidance protection and resources manu ba ai guidance ini kita ki mi ki pa ki ba ai guidance ki ba ai protection kemudian ka jing yada ka jing suman sukher bat kum juru ki resources kum kita ki tiar ki tar ne ki jing don kam jangi baro ti ki khun pat ki children support through chores and respect chores kemudian ki kam yin kam sem ki khun pat ngi pat kum ki khun kum ki khun pi rap kum no ka ba kim pat yo kamai pi rap kum no pi pen pi rap ha ka ba pen kuit ya ka yen ka sem se tar bat kum juro da ka ba pi burom ya ki kini ki ba jung pi shared responsibilities te haka nuclear family kam tam kadang kata ka shared family shared responsibilities haka ba ngi trai lang ka ndai ba ong ba o ka shared jing shared ka de jang ka kam kan thai ka sa jan ka de jang kam kan thai nang ta pa de ban ra ka de jang ka kam shin rang em kat ka bangi la kat ka bangi kot ka bor ngi ya trai lang bat kum taru da ka bale kum ta ngi ya rap shi bon iwe ya iwe pat building happy family building a happy family temen tapat ngin pet ken kum no bat baleng idon kam ya kanika yenga sem ka bakmen effective communication ning kong ban yo ya ga yenga sem ka babiang ni dai ban don kata ka effective communication kamut ka jingya kren smong thu ha yenga sem open and respectful kamut lada don ka bakiam sien yang ka ba disturb yang ka bangam ngam la ban kit ya daladi ngadai ban share la ne ngadai ban ya thu kanya email ipa la ne shpara jong ngam dai ban chu ya maroi maroi nang taru respectfully mo kamot da ka baburom ngas ngap yaki kumjuru kadon kabenta ha ka ba manga ngam don kamban snap ngam don kamban bot dot ya ka e ka ba magi ki patha pho sepat ban ya mir jingmut lang ban yo jingmut kum no ban ya ban le khamba mutual respect value each other's opinions tingala ong hi pimne bangin ye burom iwe pat bat ban ya sung thu jingmut lang kai da ka ba ya kren shai da ka ba keren ya ka ka ba dai ban keren nang tapat ban ban nom set kanu ka jing kiam sim kanu ka experience pengin nom su set po re ban ya thu re ban dan ru kata ka mutual respect kikmi ka pajung piru ki de ban respect ya ka decision jong piru ki de ban respect ya ka decision jong ki om ban shu menjur ba ya ka bagi ong la ne makiru bakin shu menjur ba ya ka ong ma pi em kan don bun sien ka ji ka bom don kam man ya menjur lang tangba kadai bandon ka respect and love. Adaptability, adjust to changing rules and circumstances. Adaptability, man la kasi de man adapt ya ka situation ya bun ki nomar ka baro don si bun ka jingkala don si bun ka ki bun ba ki bom long kumbangi plan kumbangi mut ne te kamut ni haban adjust teng teng ni la mut le jing le de jano kapang teng teng don pisat neng don bun ki kum kita tengi don kam ban ya adjust ngi don kam ban ya sung thu ban ngi don kam ban ya kershan lang klem da bu nut ya no ban ngi don kam ru sakawai ban ya maaf iwe pat namar baro ngilong ki babakla baro ngin bakla ngin duna habun kiliang bele pitip namar baro khoj ngilong ki bastat baro khoj ngidon ka jingmut in perkat jong la jong ka jing i jengai jong la jong te kadon kin kata kajing ye per mo kadon kajing ye per dah kajing mut jung perkat ar kom keren ar kom long ru ngidon kajing ye per iwe pat tinggi de masu thu ya kata bar kom juru habang ye bakla ye tam ye duna ye de ban ye map keliang
Conflict resolution, address disagreements constructively. Te kum mangalong mene ngindon ka jingya per jingmut ngindon ka jingya sungtho bakla ngindon bun ki eki hayeng hasam hi. Te ngidei ban ya map nengkong ngidei ru ban disagree ne bet agree berkomut ladangam menjuru mdai ban ya singya ko mdai ban ya bunut lene ban ya bu shun pause bade ban respect ya katakan ban borong ya kataru. Tingil apa ya kabakut ne kata ka yeng kasam mano batay ka yeng kasam mangama pi ne mangama pi hayeng kasam barakot de kidon bun jat kita ki family system ka family kadeka institution ne family kadeka institution bat ka don ro kabang ni kamtib ha kadai lai jat kamot kata kadai nuclear family joint family and extended family. Te manoba ban tay kani kayeng kasam te kumju ki kun ki ti ki pa ki don hang ne ban le kumno ban kat ba ki kun ki dang rit kin ya rap kin ya da kin pen iliti kin hikai kum ta ter. Te Rei, ma piru pidon hi laka jongka responsibility laka jongka roles ba ma pi pin le bha ka e baro ka ba pide ban le bat ka ka baron kam ha ban te ka yeng ka sam ka ba biang ka yeng ka sam ka ba kot ba kia ka mot pidon kam ya ka kata ka open discussion lane ka communication skill ha ka ba ma pila ban kren bet shat pila ban yetho da nang taro kumno ban disagree ne kumno ban nom ya menjuru om da ka ba bu shun bu ko la na ba pek ben po si da ka ba respect la ne burom iwe ba tenga kerben ba kani ka chapter ka la pen shai shu pi but hang ni kani ka chapter ka la kut tang ba ka kam jong pi bat kan la sedang te khi le pule ka kot jong pi na ba sedang ha ba kut le ki tu ki exercise ber khot nang ta kum ba shet long man la ka sngi man la ka class ngakwa e pi shwa ba pin le ba pin tho sam dali ki points ki ba ma pi la yo lang ba jong kani ka chapter ba pin tho hang ni ha po description box tengah kwa ipi ba pin puliru ya ka description ka bala tho hang ni ha po description hang ni ba pin kham yo shu be jing shai na mar bale hang toru ngala persang man tho da ka khasi te om ba pin shu depend da ka khasi na mar bale pim tho exam da ka khasi pin hap tho da ka pareng te khna be e persang man sung thu what e ki meaning persang ru ban keren persang ru ban sung thu ban perkhat ru da ka ktin english na mar ka de ka ktin ka ha ka ba ma pin hap ban perkhat ban tho e ka exam nung ha ka ktin english te ya mentahi ngan hap om ye bye bye bet men sai kan du biang ha ka wi ka kelas ngo bah pulikot sung bah le ka kamram jung bat sung bahawan ra ya gitu ki exercise jung syapo school nang tapat bangan niru yo le lang balut ye ki ku blai shibun te khilek bat le ya ka ba pi de